jingkyrmen. Nga la duh jingkyrmen, naduh mynta ka sngi ngan ym duwai shuh na ka bynta jong u. Phi la ïohsngew ne em ki briew ki kren kumne? Phi ïohsngew? Ïohsngew? Hooid. Teng teng ki kmie ki kpa ki duwai na ka bynta ki khun ba kin lait noh na baroh ki jingsniew. Don bun ki khynnah ki die kiad, die drug, ki ngop ha ka jingdie kiad, jingdie drug. Mo, lehse ki dang im kaba ki jingim kaba sniew haduh katta katta. Bad ki kmie ki kpa ki duwai da ki ummat man la ka sngi. Ki dam khusiu, ki leit sha ïing mane, bad ki duwai na ka bynta ki khun ba kin lait noh na kine ki jingeh baroh. Hynrei ki khun ki long kajuh, ym don jingkylla ki. Ki long kajuh. Kim pat kylla kaba mut. Ki ïaid beit ha ka pop, ki dang im kaba ki jingim kaba sniew. Te ki kmie ki kpa ki ong, ki ban bad ki ong, ki kren, ki ïam bad ki jaw ummat bad ki ong, Father, ngin leh kumno mynta? Katno snem nga la duwai na ka bynta jong ine i khun jong nga? Katno snem? Bun snem. Lehse 10 snem, 15 snem nga la duwai. Hynrei mynta ruh ki long kajuh. Nga la tied ban duwai. Nga la tied ban duwai na ka bynta jong ki, na ka bynta jong u, na ka bynta jong ka. Nga la tied, Father. Te naduh mynta ka sngi ngan ym duwai, ym don jingmyntoi ei ei. Lada ngi duwai ruh, ym don jingmyntoi ei ei. Ki long kajuh, te balei ngi dei ban duwai? Haleluya. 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 Lehse phi ruh phi la shem kumne, mo? Teng teng, phi duwai na ka bynta kaba ki jingthmu. Mo? Kito kiba pang kiba shitom, lehse phi don bun jait ki jingpang, jingshitom, phi don hapdeng ki jingpang, jingshitom, bad phi wan, mano banai lehse phi wan shane sha Mawklam ban duwai, ban shim bynta convention, tyrwa mass, balei namar phi kwah ban ïoh jingkhot jingkhiah. Balei lehse kato ka ngut hapdeng jong phi phi pyrkhat, katno snem nga la wan shane ban duwai mynta? Katno sien nga la duwai mynta ban ïoh jingkoit jingkhiah, hynrei haduh mynta ruh nga long kajuh, ngam pat ïoh jingkoit jingkhiah, te balei nga leit biang? Ngan ym leit shuh. Ngan ym leit shuh ban duwai, balei namar wat lada nga duwai ruh ngam ïoh jingkoit jingkhiah. Te balei nga hap leit pynlut pisa, baroh shi sngi dei ban shong hangto, sngap ka ktien jong U Blei. Mo, ngan shong beit ha ïing, ngan ym leit shuh ban duwai naduh mynta ka sngi. Te bun sien ko hynmen ko para ha ka jingim jong ngi, ngi duh jingkyrmen haba ngi duwai, balei namar ngim ïoh jingkoit jingkhiah, ngim ïoh jingkyrkhu kat kaba ngi pan na U Blei, U Blei u khlem ai, ngim ïoh. Te ngi kloi ban duh jingkyrmen. Mo? Ngi kloi ban duh jingkyrmen, hynrei U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, duwai barabor bad phim dei ban duh jingkyrmen. Phim dei ban duh jingkyrmen. Bad U Jisu u la ong ruh kawei ka parrish, mo? Ka parrish jong kawei ka riewkynthei bad u nongbishar bymhok, phi tip ka parrish, mo? Phi ïohsngew ne em? Ka parrish jong u riewkynthei bad u nongbishar bymhok. Mo, ha kawei ka shnong la don uwei u nongbishar bad kawei ka riewkynthei. Bad kane ka riewkynthei ka la wan beit man la ka sngi bad ka ong ïa uto u nongbishar, bishar hok ïa nga na uba banbeiñ ïa nga. Bishar hok ïa nga na uba banbeiñ ïa nga. Man la ka sngi ka wan beit sha une u nongbishar. Bad ka kyrpad beit. Bad kato ka riewkynthei ka kyrpad beit ïa uto u nongbishar. Bishar hok ïa nga na uba banbeiñ ïa nga. Man la ka sngi ka wan beit. Hynrei uto u briew khlem jubab ei ei. U nongbishar khlem jubab ei ei. Ka leit phai. Bad ka wan biang kyrpad, bishar hok ïa nga na uba banbeiñ ïa nga. Hynrei um don jubab ei ei. Ka leit phai ha la ki ïing ki sem. Bad ka wan biang next day, kyrpad beit. Te man la ka sngi ka la wan. Bad ka la kyrpad ïa une u nongbishar. Bad U Jisu u ong, slem slem uta u nongbishar um treh, hynrei ha kaba khadduh u la pyrkhat, wat la ngam tip briew tip Blei, hynrei namar ba kane ka riewkynthei ka tliah ïa nga, ngan peit ba kan ïoh ïa la ki hok, lym kumta da kaba ïai wan kan pyndik ïa nga. Te U Jisu u la ong, to sngap bha ïa ka jingong u nongbishar bymhok. Hato U Blei um leh hok ïa ki briew kiba ïam kyrpad ïa u bad sngi bad miet? Hato u leh tut ban ïarap ïa ki? Nga ong ha phi, un bishar hok ïa ki kloi kloi. Peit. Peit lada uto u nongbishar bymhok u la ai kat kaba kato ka ri kynthei ka la kwah, namar ka la kyrpad beit, khlem sangeh. Khlem sangeh ka la kyrpad beit, ka la ïoh. Te katno lei U Blei un kyrkhu ïa ngi. Katno lei U Blei un kyrkhu ïa ngi, lada ngi ïam bad lada ngi kyrpad ïa u da ki ummat, lada ngi duwai. Te U Jisu u ong ïa ngi ba duh jingkyrmen. Mo, bun hapdeng jong mynta ka sngi phi lah ban duwai na ka bynta ka jingthmu bapher bapher. Mo, phi don shibun ki jingthmu hapoh ka dohnud jong phi. Bad phi lah ban da ka jingkyrmen. U Jisu u la ong ïa phi mynta ka sngi, wat duh jingkyrmen. Wat ju ong nga la duwai mynta bun snem. Bad ngam ïoh ei ei. Naduh mynta ka sngi ngan ym duwai, wat ju ong. Duwai beit. Kyrpad beit ïa U Blei, kyrpad beit ïa U Jisu, lehse da ki ummat duwai. Ngim tip lano U Blei un kyrkhu ïa ngi. Hato ngi tip lano U Blei un kyrkhu ïa ngi? Ngim tip. Hynrei ngi dei ban duwai beit, ngi dei ban pan beit. Namar lada ngi pan beit da ka jingngeit kaba khraw, da ka jingkyrmen, U Blei un sa ai ïa ngi, U Blei un sa ai ïa phi kat kaba phi kwah, U Blei un sa ai ïa phi. Haleluya. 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 Te ko bun ka para ba ïeit, lehse katto katne ngut hapdeng jong phi phi la sdang ban duh jingkyrmen. Lehse katto katne ngut hapdeng jong phi phi la sdang ban duh jingkyrmen. Hynrei mynta U Jisu u dang ong ïa phi iwei pa iwei, ko khun ba ïeit jong nga, wat duh jingkyrmen. Ngan sa sngap ïa ka jingduwai jong phi. Ngan sa kyrkhu ïa phi. U dang kular ïa ngi iwei pa iwei. Bad kumjuh ruh, kumno ngi dei ban duwai? Haba ngi duwai, ngi dei ban duwai kumba U Jisu u la duwai. Ngi dei ban duwai kumba U Jisu u la duwai. Kumno U Jisu u la duwai? Mano ba tip? Kumno U Jisu u la duwai? Ha ka gospel baroh ngi ïohi mo. Dang step U Jisu u la kiew sha u lum ban duwai. Dang step U Jisu u la khih, bad U Jisu u la leit sha u lum ban duwai. Teng teng baroh shi miet u la duwai mo. Shuwa U Jisu u la jied ïa ki 12 ngut ki apostol, baroh shi miet u la duwai. Ba ha ka kper Gethsemane ruh ngi ïohi kumno U Jisu u la duwai mo. Te kumno U Jisu u la duwai? Ha ka gospel baroh ngi ïohi U Jisu u la kiew sha u lum ban duwai. Hynrei kumno u la duwai halor u lum? Kumno u la duwai? Kumno u la duwai? Kito kiba pule Bible ki lah ba ki tip. Kito kiba pule Bible ki tip kumno U Jisu u la duwai. Katno ngut hapdeng jong phi pule Bible man la ka sngi? Katno ngut pule Bible? Katno ngut don Bible la jong? Katno ngut don Bible la jong? Rak ti sha jrong. Bible la jong. Bible la jong. Don re. Ym dei kawei Bible na ka bynta baroh 10 ngut. Mo? Kawei, kawei. Ka mut lada don 10 ngut ki briew ha ïing ha sem jong phi, phi dei ban don 10 tylli ki Bible. Sngewthuh? Sngewthuh ne em? Katno ngut don Bible la jong? Bible la jong? Wei, ar, lai, saw, san. Mala mala 10 tylli. 10 ngut ma? 10 ngut. Katno ngut don mobile la jong? Rak ti sha jrong. Mobile? Mobile? Nga trai phi sngew la ren ban rak ti mo. Baroh baroh don. Ki khynnah ruh don mynta mobile. Baroh. Kim pan Bible, ki pan aïu mynta? Ki khynnah ki pan aïu mynta? Bible ne mobile? Eh? Aïu? Aïu? Mobile. Thied mobile ïa nga, da la class 10, ne class 8, class 8. Thied mobile, ai mobile ïa nga. Lada phim ai mobile ïa nga, ngan ym bam ja. Mo? Ngan ym bam ja, ngan ja sha jingim. Haleluya. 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 Balei ki khun jong ngi kim pan Bible, ki pan mobile? Eh? Namar balei? Ngim hikai ïa ki ban ïeit ïa ka ktien jong U Blei. Ngim hikai ïa ki khun jong ngi ban ïeit ïa ka ktien jong U Blei. Ngi hikai ïa ki bun kiei kiei jong ka pyrthei. Ngi hikai ïa ki bun kiei kiei jong ka pyrthei. Ngim hikai ïa ki shaphang ka balang, shaphang U Blei, shaphang ka sakramen, shaphang ki hukum jong U Blei. Kumno ngi dei ban ïeit ïa U Blei? Teng teng ngim ju ong ïa ki khun ban leit sha ïing mane ban shim da Mass bakhuid. Oh, lada ki don shuti ruh, thiah beit, khlem phah ïa ki ha ïing mane. Ka jingbakla jong no? Jingbakla jong ngi. Ka jingbakla jong ki kmie ki kpa. Lada kim ïeit da ka ktien jong U Blei. Te phi baroh phi dei ban don Bible la jong, ym dei tang mobile la jong. Katno tyngka mynta Bible? Kawei ka Bible? Katno? Ka dor aïu? 350, dei ne em? Bible ba heh. Jutang barim ban jutang ba thymmai, 350. Katno tyngka ngi tep recharge mano bnai? Eh? 200, 300, 500 ruh don mo. Jrong. Mano bnai ngi pynlut? 200, 300. Mano bnai, mano bnai? 200, 300, 400, 500 ngi pynlut. Ban thied mobile, ban thied Bible ngi don ka mynta, 300, 50. Baroh shi jingim ngin ïoh ka ktien jong U Blei. Yn leh pynlut pisa mano bnai ban thied Bible. Haduh ka jingïap. Haleluya. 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 Te ngi dei ban kular mynta, ngan sa thied ka ktien jong U Blei, Bible, ngan buh ha ïing jong nga. Mo, ha kamra ti jong nga ngan buh. Namar ka ktien U Blei ka don ka bor. Namar ka ktien jong U Blei ka don ka bor ban pyllait lut ïa ngi na baroh ki bor jong u bymman. Na baroh ki bor jong ka jingsniew, ka ktien U Blei ka don ka bor. Balei ngim thied? Namar ngim sngewthuh ka bor jong ka ktien jong U Blei. Balei ngim thied? Namar ngim sngewthuh ka bor jong ka ktien jong U Blei. Te ngi dei ban don ka Bible. Teng teng haba ngi leit ban kyrkhu ïing mo, kyrkhu ïing. Hadien Easter ngi leit, ki lyngdoh ki ban kyrkhu ïing. Dei ne em? Kyrkhu ïing. Nga la ïohi bun sien ki briew ki leit pan, ki marjan, ai Bible, ngam don Bible ai. Ai Bible jong phi. Ngan buh ha duwan mo. Ynda la dep kane, phi shim. Leit shatai, ai shatai. Lehse kawei ka Bible la rotate kumto, 10 tylli ki kumto, la wan phai biang. Haleluya. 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 Ko hynriew ko para, ngi dei ban don ka ktien jong U Blei, ka Bible ha ki ïing ki sem. Te kular mynta phi dei ban thied Bible, ai ïa ki khun. Lada ki pan mobile, ai Bible. Ong ïa ki ban pule Bible. Haleluya. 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 Te nga la kylli ïa phi, ngi dei ban duwai kumba U Jisu u la duwai. Bad kumno U Jisu u la duwai? Shithi jong u Hebrew, Paulus bakhuid sha ki Hebrew, ka lynnong kaba 5, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 7. Shithi jong u Hebrew, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 7, ngi ïohi kumno U Jisu u la duwai. Namar ha ka gospel baroh ngi ïohi U Jisu u la kiew sha u lum ban duwai. Hynrei ha u lum, kumno u la duwai, u la leh aïu ha u lum, halor u lum? Kumno U Jisu u la duwai? Ka dkhot 7, ha ki sngi ka jingim pyrthei jong u, U Khrist u la tyrwa ki jingduwai bad ki jingkyrpad da ki jinglynñiar bad ki ummat ha U Blei, uba lah ban pyllait ïa u na ka jingïap, bad la shahshkor ïa u namar ka jingriewblei jong u. Ha ka sngi ka jingim pyrthei jong u, U Khrist u la tyrwa ki jingduwai bad ki jingkyrpad da ki jinglynñiar bad ki ummat ha U Blei, uba lah ban pyllait ïa u na ki jingïap, bad la shahshkor ïa u namar ka jingriewblei jong u. Haleluya. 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 Kumno U Jisu u la duwai? Kumno u la duwai? Kumno u la duwai? Kumno u la duwai? Da ki ummat. U Jisu u la duwai barabor da ki ummat. Haba U Jisu u la kiew sha u lum ban duwai, u la dem khohsiew, u la peit ïa U Kpa, bad u la sdang ban ïam. U la sdang ban ïam, bad u la sdang ban duwai. Ngi dei ban duwai kumba U Jisu u la duwai, ko hynmen ko para. Ngi dei ban duwai kumba U Jisu u la duwai, da ki ummat. U Jisu u la ïam na ka bynta jong no? Na ka bynta ïalade? Na ka bynta jong no U Jisu u la duwai? Jong ngi, na ka bynta ki paid jong U Blei. Namar haba U Jisu u la leit ban ïalap, U ïohi ki briew ki im ha ka pop. Bun ki briew ki im ha ka pop. U Jisu u ïohi ïa ki briew kiba neh ki blei thaw. U Jisu u ïohi ki briew ki pynkhein ïa ki hukum jong U Blei. U ïohi ïa kiba pang kiba shitom. U ïohi ïa ki briew kiba pang ksuid. U Jisu u ïohi kumne, bun jait ki briew kumne. Bad janmiet u kiew sha u lum. Bad u ong ïa U Blei U Kpa, nga la ïohi ïa ki khun jong me ki im kumne, ki im ha ka pop. Abba. U Jisu u la khot ïa U Blei kumno? Abba. U Kpa mo, ko Kpa. Ki khun ki dang im ha ka pop. Ki dang mane ki blei thaw. Ki ïalam bakla ïa kiwei, ki pynshoi ïa kiwei, ki leh bun jait ki pop, ki la sakma. Bad U Jisu u ïam na ka bynta jong ki. U Jisu u ïam na ka bynta ki paid jong U Blei. Da ki ummat u la duwai. U la rai ki jingthmu bapher bapher jong ki briew ha khmat U Blei, u la duwai. Ynda u la duwai, U Jisu u la ïoh ïa ka bor. U Blei u la ai ïa U Jisu ka bor, bad U Blei u ong, leit pynkhoit ïa kiba pang. Beh u ksuid, pynmihpat ïa kiba ïap. Bad da ka bor jong U Blei U Jisu u la wan hiar na u lum, bad U Jisu u la leh ïa ki kam phylla bakhraw. Da ka bor jong U Blei U Jisu u la wan hiar na u lum, bad u la sdang ban leh ïa ki kam phylla bapher bapher. Dei na kata ka daw ki synran ki la kylli ïa U Jisu, ki la kyrpad ïa U Jisu, ko Kynrad, hikai ïa ngi ruh ban duwai namar ngi sngewthuh phi dang leh, phi lah ban leh ïa kine kine kiei kiei baroh namar phi duwai. Hikai ïa ngi, ngi ruh ngi kwah ban leh ïa kine ki kam phylla baroh. Ki synran ki la sngewthuh ka jingkordor jong ka jingduwai. Ki synran jong U Jisu ki la sngewthuh ka jingkordor jong ka jingduwai. Dei na kata ka daw ki la kylli, ki la kyrpad ïa U Jisu, hikai ïa ngi, ngi ruh ngi kwah ban duwai. Ngi ruh ngi kwah ban ïoh ïa ka bor. Te ngi baroh ngi dei ban duwai kumba U Jisu u la duwai da ki ummat. Katno ngut hapdeng jong ngi ngi duwai da ki ummat? Katno ngut hapdeng jong ngi ngi jaw ummat ha khmat U Blei? Hapoh ïing mynne haba ngi duwai, katno ngut hapdeng jong ngi ngi jaw ummat? Katno ngut ngi duwai da ki ummat? Te ngi sngew lehrain ban ïam. Dei ne em? Dei ne em? Ngi sngew lehrain ban ïam haba ngi duwai. Dei ne em? Ngi pyrkhat ani kine ki briew kin aïu kin sngew kumno. Kin pyrkhat aïu lada nga duwai, lada nga ïam. Lada nga ïam. Te hapoh ïing mynne ha khmat U Blei, ha khmat U Jisu, ngi sngew lehrain ban ïam bad duwai man ka por. Hynrei ngim ju sngew lehrain ban ïam ha khmat ki briew. Mo? Ha khmat ki briew ngim ju sngew lehrain ban ïam. Ngi ïam ha khmat ki briew, ngi pan. Ha khmat U Blei ngi sngew lehrain. Haleluya. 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 Te ko hynrei ko para ba ïeit, ngi dei ban duwai kumba U Jisu u la duwai. Shithi jong u Jakob, shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Hebru ka lynnong kaba 5 ka dkhot 7 ter ter ngi la pule mynta. U Jisu u la ïam da ki ummat. Te kajuh ka rukom ngi baroh ngi dei ban duwai kumba U Jisu u la duwai da ki ummat. Ym dei tang na ka bynta ïalade. Ym dei tang na ka bynta ïalade, na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, na ka bynta ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun ki kti, ki lok ne ka lok jong phi. Na ka bynta ki paralok ki paramarjan jong ngi, na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba mut, na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi dei ban duwai na ka bynta kiwei da ki ummat. Lada ngi duwai da ki ummat, U Jisu un sa leh ïa ki kam phylla bakhraw ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Haleluya. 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 Bad kumjuh ruh haba ngi duwai, ngi dei ban duwai, ngim dei ban duwai da ki jingartatien. Da ka jingngeit kaba khraw ngi dei ban duwai, ym dei da ka jingartatien ngi dei ban duwai. Bunsien haba ngi duwai, ngi artatien. Haba ngi artatien, haba ngi duwai, ngin ym pdiang jingkyrkhu. U Jisu um lah ban kyrkhu ïa ngi haba ngi duwai da ki jingartatien, doubting, oh? Jingartatien. Haba mut, Hadien ka jingduwai shuwa ngi leit phai ngi, hato U Blei u kyrkhu ne em? Hato U Jisu u la sngap ne em ka jingduwai jong nga? Mo teng teng ki briew ki artatien. Teng teng mynta ka sngi baroh shi sngi ngi pynlut por ha khmat U Blei ban da kaba duwai. Ma baroh shi sngi ngi don hangne ha poi mynne bad ngi duwai. Bad shuwa phi leit phai, haba kali, haba phi shong ha kali phi pyrkhat, hato U Jisu un kyrkhu ne em? Hato ngan ïoh ne em jingkor jingkhiah? Haba ngi duwai da ka jingartatien ngin ym ïoh jingkyrkhu. Ngim dei ban khmih lynti ban ïoh pdiang ei ei na U Trai. Ïa kata ngi ïohi ha ka shithi jong u Jacob. Shithi jong u Jacob, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 7. Shithi jong u Jacob bakor, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 7 ngi pule. U jait briew uba kum une namar ba u long uba ar jingmut bad u bym aigne, um dei ban khmih lynti ban ïoh ei ei na U Trai. Ki briew kiba ar jingmut. Ar jingmut. U mut ki briew kiba artatien. Ngim dei ban khmih lynti ban ïoh pdiang ei ei na U Trai. Kaba mut, haba ngi duwai, ngi dei ban duwai da ka jingngeit kaba khraw. Ym dei da ka jingartatien. Bunsien ngi duwai da ka jingartatien. Hato ngan ïoh ne em ïa ka jingkor jingkhiah? Hato U Blei un sngap ne em ïa ka jingduwai jong nga? Haleluya. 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 Bad kumjuh ruh, don bun ki briew ki ong, mo, bun ki briew ki ong, nga leit sha mynta ka Mass Bakhuid, nga leit convention, mo, nga leit kiba kiba ki program jong ka parish, nga leit, hynrei nga khlem ïoh. Ngam ïoh jingkyrkhu ei ei. Ngam ïoh jingkor jingkhiah. Bunsien balei ngim ïoh jingkyrkhu na U Blei, namar ngim ju pan ei ei na U Blei. Hooid, mynta ka sngi phi baroh phi la wan hangne ha poi mynne, phi baroh phi dang shong mynta, phi dang sngap ka ktien jong U Blei. Hynrei ngi don shibit, ngi don ka Mass Bakhuid, jingmane sakramen baroh. Teng teng ngi shu shong beit, ngi pynlut por. Haduh mynstep haduh janmiet ngi shong hangne bad ngi leit phai, ngim pan ei ei. Teng teng ngim ju pan ei ei na U Blei. U Jacob Bakhuid u hikai biang, ka lynnong ba 4, ka dkhot 2, ka dkhot 2 u ong, phim ïoh namar ba phim pan. Haleluya. Haleluya. Ong jam, haleluya. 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 U Jacob Bakhuid u hikai ïa ngi, u ong ïa ngi, phim ïoh namar ba phim pan. Shithi jong u Jacob Bakhuid, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 2. Shuwa ngi sdang ka dkhot 3, shajrong ngi ïohi. Phim ïoh namar ba phim pan. Ngi shu shong. Kumba ngi shong ban peit movie mo, peit film. Haba ngi leit Mass Bakhuid, haba ngi leit convention, lane jingmane sakramen baroh, ngi shu shong kumne, kumba ngi peit film. Ngim ju pan ei ei. Ngim ju ïakren bad U Blei ei ei. Ngim ju kyrpad ei ei. Te bunsien balei ngim pdiang jingkyrkhu, u Jacob Bakhuid u hikai ïa ngi, phim ïoh namar ba phim pan. Ko mon ko para, hato ngi pan barabor na U Blei? Hato ngi pan? Hato ngi kyrpad ïa U Jisu? Bad kumjuh ruh teng teng ki briew ki ong, hadien ynda ngi la pan ruh ngim ïoh. Ngi la pan. Mo, ngi la duwai, bad ngi la pan, bunsien ngi la pan na U Blei, hynrei ngim ïoh. Balei? Kaei ka daw? Kaei ka daw? Eh? Phi lah ban kylli ïa nga mo, Father, phi ong ngim ïoh jingkyrkhu namar phi ong ngim pan teng teng. Lehse kato ka nong na pdeng jong phi, phi pyrkhat mynta nga pan beit, balei khlem ïoh. Nga dang pan, mynta ruh nga dang pan, mo? Nga dang pan beit, wat la nga pan ruh nga khlem ïoh, balei? Kaei ka daw? Kaei ka daw? Kaei ka daw? Eh? Ngi pan bakhra. Peit biang. Answer don ha ka Bible. Ta ka daw nga la ong ïa phi ban thied Bible. Ka jubab jong baroh ka jingkylli jong ngi don hapoh Bible. Nai Google. Shuh. Ka jubab jong baroh ka jingkylli jong ngi don hapoh Ha shano? Bible. Ane Google. Sngewthuh, ane pyndonkam kam Bible, ane pyndonkam kam Google mobile. Phi pan bad phim ïoh, namar ba phi pan bakla, ba phin dup ïoh pynlut ha ki jingsngewbha thala jong phi. Phi pan bad phim ïoh, namar ba phi pan bakla. Lada ngi pan bakla ngin ym ïoh. Lada kato kam dei ka mon jong U Blei ban ai ïa ngi ngin ym ïoh, katno ngi duwai ruh ngin ym ïoh. Namar balei? Kato kam dei ka mon jong U Blei. Lada ngi pan bakla ngin ym ïoh. Lei 5 snem, 10 snem, 20 snem, haduh ka jingïap jong ngi lada ngi pan ruh, U Blei un ym ai ïa ngi. Balei? Namar ngi pan bakla, kato kam dei ka mon jong U Blei ma ngi dei ban ïoh. Haleluya. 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 Te ko hynmen ka para ba ïeit, ngi dei ban duwai kumba U Jisu u la duwai. Bad kumjuh ruh ngi dei ban duwai, ngim dei ban duwai da ka jingartatien. Ngi dei ban duwai da ka jingkyrmen, da ka jingngeit kaba khraw. Ngi dei ban duwai. Bad bunsien balei ngim ïoh jingkyrkhu? Namar ngim ju pan. Hadien ba la pan ruh ngim ïoh, namar balei? Ngi pan bakla. Ngi pan bakla. Bad ha kano ka por ngi dei ban duwai? Ha kano ka por ngi dei ban duwai? Ha kano ka por? Ha kano ka rukom? Lane ha kano ka por? Lane lano ngi dei ban duwai? Shithi jong ka Jakob bakhuid, ka lynnong kaba 5, ka dkhot ka 30 ter ter ngi ïohi lano ngi dei ban duwai. Ha kano ka por, mo? Ka ktien U Blei ka ong, lada uno uno na phi u shem jynjar u dei ban duwai. Lada uno uno na phi u shem jynjar u dei ban duwai. Ka mut ha ka por ngi ïoh mad ïa ka jingeh bad ka jingjynjar ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban duwai. Ngi duwai beit, mo? Ngi duwai ruh, dei ne em? Ha ka por ngi shem jingeh, ha ka por ngi shem shibun ka jingeh bad ka jingjynjar ha ka jingim jong ngi, ngi duwai, ngi tip. Kaba nyngkong, ka ktien U Blei hikai ïa ngi, haba ngi phi shem jingeh, duwai. Bad ba ar, ka ktien U Blei ka ong, lada u briew u sngewkmen u dei ban rwai ïaroh. Lada u briew u sngewkmen, ym dei tang ha ka por ngi shem jingeh, jingjynjar. Ha ka por ngi sngewkmen. Haba phi sngewkmen ruh phi dei ban duwai. Ha ka por phi sngewkmen hato phi duwai? Ha ka por phi kmen hato ngi duwai? Kum ka nuksa mo. Ki khynnah skul ki shuwa ki thoh exam, ki leit sha ïing bnai, ki leit duwai. Ba kin pass bha ïa ki exam. Mo, ki duwai. Ynda la ïoh pass, ynda la ïoh result, ki la pass bha. U Blei la kyrkhu namar ki la duwai, ki la jingkyrkhu, la pass bha. Hato ngi la wan phai ne em ban ainguh ïa U Blei ban duwai? Khublei ko Trai namar me la kyrkhu ïa nga, nga la pass bha. Lane ha ka por ngi pang, kiba pang kiba shitom, ki la duwai bad U Blei u la pynkhoit ïa ki. Hadien ngi la ïoh jingkhoit jingkhiah, hato ngi wan phai biang ban ainguh ïa U Blei, ban sngewnguh, ban ong khublei shibun ko Jisu namar me la pynkhoit ïa nga? Ngi sngewkmen namar U Jisu u la pynkhoit. Hynrei hato ngut, katno ngut hapdeng jong ngi ngi wan phai ban ai khublei ïa U Trai, ïa U Jisu? Te ha ka por ngi sngewkmen ngi dei ban duwai. Ym dei tang ha ka por ngi shem jingeh jingjynjar ngi dei ban duwai, ha ka por ngi sngewkmen. Lada u briew u sngewkmen u dei ban rwai ïaroh. Don mano mano uba pang hapdeng jong phi, to un khot ïa ki tymmen ki san jong ka balang, ma ki kin duwai halor jong u, da kaba pynsleh ïa u artat da ka umphniang ha ka kyrteng jong U Trai, bad U Blei un pynkhoit. Kaba mut ha ka por ngi pang ngi shitom, ngi dei ban duwai. Kaba mut aïu? Kaba mut ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi iwei pa iwei ban duwai barabor. Namar balei? Ha ka jingim jong ngi, ngi ïoh ïakynduh shibun ki jingeh bad ki jingjynjar, don ki por ba ngi sngewkmen, don ki por ba ngi pang ruh. Ka mut ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi kumno duwai barabor, kumba U Jisu u la ong. Gospel jong u Lukas ka lynnong 18, U Jisu u la ong, duwai barabor da ka jingkyrmen. Bad u jingkyrmen. Bad shithi jong u Jakob bakhuid ruh u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei mynta, Duwai ha ka por phi shem jingeh jingjynjar, duwai ha ka por phi pang, kumjuh ruh ha ka por phi sngewkmen. Kaba mut, duwai barabor. Duwai barabor. Bad haba ngi duwai, ngi dei ban duwai da ka dohnud kaba khuid. Haba ngi duwai, haba ngi kyrpad ei ei na U Trai U Blei jong ngi, haba ngi kyrpad ei ei na U Blei jong ngi, ngi dei ban kyrpad da ka dohnud kaba khuid, da ka shyntur kaba khuid, da u tyllij kaba khuid. Da ka dohnud kaba khuid ngi dei ban duwai. Ym dei da ka dohnud ka bym khuid. Ym dei da ka dohnud ka bym khuid, ym dei da u tyllij ka bym khuid, ka shyntur ka bym khuid, da ka jingim ka bym khuid. Ngi dei ban duwai da ka dohnud kaba khuid, ngi dei ban duwai, haba ngi duwai, haba ngi kyrpad. Tang lada ngi duwai da ka dohnud kaba khuid, U Blei u lah ban sngap ïa ka jingduwai jong ngi, bad ngin ïoh ka jingkyrkhu jong U Blei. Haleluya. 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 Namar balei? Namar U Blei u long uba khuid. Namar U Blei u long uba khuid, bad un ym ktah ïa ngi, um lah ban ktah ïa ngi namar ngi long ki briew ki bym khuid. U Blei u long uba khuid, bad U Blei um lah ban ktah ïa ngi namar ngi long ki briew ki bym khuid. Namar ka jingim jong ngi, namar ka dohnud jong ngi, baroh ka long ka bym khuid, U Blei un ym ktah namar balei, U Blei u long uba khuid. Dei na kata ka daw, ngi dei ban pynkhuid ïa lade lyngba ka sakramen jingpla pop. Dei na kata ka daw, shuwa ngi pan ei ei na U Trai, shuwa ngi pan ei ei na U Blei, ngi dei ban pynkhuid ïa lade da ka sakramen jingpla pop. Peit, mynta ngi don ki lyngdoh ki shong ban sngap phla. Ynda la dep pynkhuid ïa lade, ynda ngi la dep aiti ïa baroh ki pop ha ka synduk pla pop ha khmat U Jisu, ngi dei ban wan ha khmat U Blei, ngi dei ban shong ha khmat ka duwan. Ym dei da ka dohnud ka bym khuid, ym dei da ka jingim ka bym khuid ngi dei ban shong ha khmat ka duwan jong U Trai, ha khmat U Jisu. Em, da ka jingim kaba khuid ngi dei ban shong ha khmat U Blei. Bad da ka dohnud kaba khuid ngi dei ban duwai. Bad U Blei un kyrkhu ïa ngi. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Kumba u Elijah u la duwai, mo? Kumno u Elijah u la duwai? Sha ka Jaka Bakhuid ka lynnong kaba 5, Jaka Bakhuid ka lynnong kaba 5, ka dkhot 17 ter ter. Ngi ïohi, ka jingkyrpad shitrhem jong u briew bakhuid ka long kaba don bor bad da shisha. Ka jingkyrpad shitrhem jong u briew bakhuid ka long kaba don bor da shisha. U Elijah u long tang u briew kum ma ngi. Ka ktien U Blei ka ong ïa ngi, u Elijah u long tang u briew kum ma ngi, hynrei u la duwai jur ba kan ym slap, bad u slap um shym la hap halor ka khyndew kumba 3 snem 6 bnai. Ynda u la duwai biang, ka suiñ bneng ka la teh slap bad ka khyndew ka la seisoh. Namar balei? U Elijah u la duwai da ka dohnud kaba khuid. U long u briew kum ma ngi iwei pa iwei, hynrei u la im kawei ka jingim kaba khuid ha khmat U Blei. Ha kajuh ka rukom, bun sien ha ka jingim jong ngi balei ngim pdiang jingkyrkhu jong U Blei, balei ki khun ki kti kim ïoh jingkoit jingkhiah, balei kim ïoh jingkyrkhu jong U Blei, namar ngi dang im ha ka pop, namar ngim long ki briew kiba khuid, namar ngi long ki briew ki bym khuid, dei na kata ka daw bun sien U Blei um lah ban kyrkhu ïa ngi. Ym dei namar U Blei um kwah ban kyrkhu ïa ngi, um lah. Namar ngi im ha ka pop. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi baroh ngi la wan ban shim bynta kane ka Baibl khan ban shim bynta ka Mass Bakhuid. Bad ngi baroh ngi la wan ban duwai. Oh, kumba ngi la ong, phi baroh phi la wan ban duwai. Phi la ong, haba nga la kylli, ynda nga la kylli ïa phi, lada nga la kylli ïa phi, balei phi la wan, phi ong, nga la wan ban duwai. Ban ïoh jingkoit jingkhiah. Ban pass ïa ki exam. Lane ban lait na ka bor jong ka bymman. Ngi don shibun ki jingthmu hapoh ka dohnud bad ngi la wan ban duwai. Te U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei mynta. Haba phi duwai, wat duh jingkyrmen, duwai barabor. Bad kumjuh ruh u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, duwai kumba U Jisu u la duwai. Kumno u la duwai? Da ki ummat. Da ki ummat, jaw ummat ha khmat U Blei, bad duwai barabor. Bad pan, wat klet ban pan. Baroh shi sngi ngi shong hangne, haba ngi leit phai khlem pan ei ei, kumno ngin ïoh jingkyrkhu. Bad lada ngi pan ruh ngim dei ban pan bakla. Ngim dei ban pan bakla. Ba duwai da ka dohnud kaba khuid, bad phi baroh phin ïoh pdiang shibun ki jingkyrkhu jong U Trai halor jong phi iwei pa iwei. Mynta katba ngi ban pynkhreh ïalade ban shim bynta ïa ka Mass Bakhuid, to sa shisien da ka jingngeit kaba khraw, to ngin wanrah ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai, ha khmat U Blei, bad to ngin duwai da ka jingngeit kaba khraw, ym da ka jingartatien, da ka jingngeit kaba khraw, to ngin wanrah ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai, khnang ba ngi baroh ngin ïoh pdiang shibun ki jingkyrkhu halor jong ngi iwei pa iwei. Haleluia. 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 Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng. Shim ka nambar 337. Ka nambar 337. mon jong nga kan long, lada me mon to ai kan long. Mynta ka sngi nga wan ban ap ka sur bakhot ïa nga. Ha ki bynriew kylleng pyrthei ïalap ïa ka khubor babha. Ko Trai to khmih ha khmih nga don hangne, nga kloi ban leh ka mon jong me. Ka ri Khasi bad ri Jaiñtia, sha me kin phai kumne. To phah ko Trai kham bun ki nongtong briew ban khreh baroh sha me. Ai bor ai sor ïa kiba me la jied ba kin ïalap ka aiñ jingim. Nga tieng ban phah ïa la jingim ba nga ïeit tang lade. Hynrei me pat me don ka ktien jingim, ngan aiti noh lade. Jingnang jingstad jingshlur bad jingshitrhem, to ai ngan trei khlem jingsngewrem. Nga wan ban nguh bad ban mane ïa U Trai U Blei jong nga. To ai kan long katkum ka mon jong me, A Trai A Lord jong nga. Ka mon jong me, ka mon jong nga kan long, lada me mon to ai kan long. Mynta ka sngi nga wan ban ap ka sur bakhot ïa nga. Ha ki bynriew kylleng pyrthei ïalap ïa ka khubor babha. Ko Trai to kren ha khmih nga don hangne, nga kloi ban leh ka mon jong me. Ka ri Khasi bad ri Jaiñtia, sha me kin phai kumne. To phah ko Trai kham bun ki nongtong briew ban khreh baroh sha me. Ai bor ai sor ïa kiba me la jied ba kin ïalap ka aiñ jingim. Nga tieng ban phah ïa la jingim ba nga ïeit tang lade. Hynrei me pat me don ka ktien jingim, ngan aiti noh lade. Jingnang jingstad jingshlur bad jingshitrhem, to ai ngan trei khlem jingsngewrem. Nga wan ban nguh bad ban mane ïa U Trai U Blei jong nga. To ai kan long katkum ka mon jong me, A Trai A Lord jong nga. Ka mon jong me, ka mon jong nga kan long, lada me mon to ai kan long. Sngewbha shong. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ko hynmen ko para, ka step kaba dap da ka jingïeit, da ka jingaiei bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei, kyrpang eh ïa ka Retreat Centre jong ngi hangne ha Mawkhlam bad kumjuh ruh ha ka Diocese Nongstoiñ ka jong ngi. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei namar kane ka jingkyrkhu, namar kane ka jingaiei ka jong U Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ha kane ka sngi ma ngi kum ka community jong ki Father kiba sah hangne ha Mawkhlam, ki Father MSFS Bad kumjuh ruh ka Retreat Center Mawkhlam ka rakhe bad ka pyndonburom ïa i Father Joby Matthew, iba dei i director jong ka center jong ngi hangne. Namar ngi tip ha u snem 2021, ha u bnai January, la pynkyntang lyngdoh sa balei ïa i ha Kerala. Bad ha une u snem 2025, u bnai January, i la sdang ïa uta u snem u Jubilee jong i. Ka jingdap 25 snem ka jingkhot ka jong U Blei ïa i ban long u lyngdoh, ïa i ban shakri ïa ki paid ki jong U Blei bad ïa ka balang ka jong u. Te ngin sa pynkut ïa une u snem Jubilee jong i ha u snem 2026, ha u bnai January, ha Kerala, ha ka shnong jong i, ha ka parish ka jong i, ryngkat bad ki bainga sem jong i. Hynrei ma ngi pat ngim lah ban shim bynta ïa kane ka jingpynkut jong i Father Joby ïa une u snem Jubilee jong i, kaban sa long ha ka 8 tarik, lada ngam bakla, ha Kerala, ha u snem ban sa wan ha bnai January. Dei namar kata ka daw ma ngi ki Father jong ka seng MSFS kiba trei hapoh kane ka parish Mawkhlam, bad kumjuh ruh kum ka center jong ngi hangne, HRRC Mawkhlam, ngi rakhe ïa kane ka sngi Jubilee jong i da kane ka convention jong une u bnai November. Dei namar kata ka daw, naduh ba sdang nga ong ïa phi, kane ka sngi bad kane ka step bad une u snem u dei u snem uba kyrpang na ka bynta jong nga bad jong phi. Namar ka jingai ka jong U Blei ïa i Father Joby ha kane ka center bad ha ka diocese bad ha ka balang hi baroh kawei. Te ha kane ka step, ko hynmen ko para, ha kane ka Mass kaba khuid, nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i Father Joby. Bad kumjuh ruh ka jingkular ka jong nga, bad ryngkat ka jingkular na i Father Lijo, na ki sister, bad na baroh ki co-workers, bad ma phi iwei pa iwei kiba wan ban shim bynta ha kane ka center ka jong ngi. Khamtam eh kiba wan man la u bnai, man la u bnai, phi wan ha kane ka retreat center. Namar phi ïoh ka jingkyrkhu, namar phi ïoh ka jingaiei, namar phi ïoh ka jingkoit ka jingkhiah met bad mynsiem lyngba jong i Father Joby. U Blei u leh kam phylla na ka bynta jong phi iwei pa iwei lyngba ki kti kiba la pynshlur jong u hi ïa i Father Joby. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi baroh ma ngi ngi kular ïa i ba ngin ïa duwai bad ngin nang ïasnoh kti lang bad nang ïatrei lang na ka bynta kane ka kam ba ka kam san kaba U Blei u la pynkhamti ïa i Father ban ïalap ïa ka gospel, ban ktah ïa ki briew, ban pynkoit ïa ki briew lyngba ka bor ka jong U Blei. Te ha kane ka step, haba ngi sdang ïa kane ka Mass kaba khuid, sa shisien, Father Joby, ngi dap da ka jingïeit, ngi dap da ka jingsngewkmen, bad kumjuh ruh ka jingkhublei na ka bynta kane ka jingaiei ka jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Ngi kynmaw ban duwai na ka bynta i mei i pa, bad na ka bynta baroh ki hynmen ki para jong i Father, kiba la aiti ïa i ban trei na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat ngi khot ïa i Father Joby ban ïalam ïa ngi sha kane ka Mass kaba khuid. Kyrpang eh ba ngi ngin duwai na ka bynta jong i, ban ma i ruh lyngba ki kti ba la pynshlur jong U Blei, khamtam eh haba ïeng ha ka duwan, in kner ïa ki kti ki jong i ban duwai na ka bynta jong nga bad jong phi, ban pynshlur na ka bynta jong nga bad jong phi, ba ma ngi ngin ïoh shisha ïa kita ki jingkyrkhu ki jong U Blei kiba ngi donkam ha ka jingim. Te mynta baroh ngin ïeng, ngin shim bynta ïa kane ka Mass kaba khuid da ka jingriewblei, ban duwai, ban ïasaid, bad ban ïadon ryngkat bad i Father Joby ha une u snem Jubilee jong i. Khublei shibun, Father Nicholas, ba la kular ïa ka jingduwai ïa nga, bad ba la kren ki bok rwiang ïa nga u lyngdoh, na ka bynta ka jingdap 20 snem jong ka jinglong lyngdoh. Bad khublei shibun na ka bynta ka jingïeit jong phi, na ka bynta ka jingpyrkhat lem ban pynlong ïa kane ka sngi ruh ka sngi ba duwai kyrpang ïa nga ryngkat bad u paid jong U Blei, uba wan man ka sngi Saitjaiñ ba ar na ka bynta kane ka Bible Convention. Ryngkat bad u Father Lijo, ki la ryngkat bad ki sister, ki pynlong ïa kane ka sngi ba long kaba seisoh, namar nga ruh nga kmie lynti ïa ka jingduwai jong phi. Nga donkam ïa ka jingduwai jong phi. Bad nga kheiñ ba ka jingduwai jong phi baroh ka long kaba kordor na ka bynta ban ïai bteng ïa ka ministry kaba U Jisu u la pynkam ti halor jong nga na ka bynta u paid jong U Blei. Ïai duwai na ka bynta jong nga ba ngan dup lah ban pyndep katkum ka saiñdur ka jong U Jisu ïa kaba u la pynkam ti ha nga lyngba ka jinglong lyngdoh. Bad nga duwai na ka bynta jong phi iwei pa iwei ha kane ka Mass bakhuid, ba ka bor Jisu kan nang wan hiar halor jong phi, ba kan nang seisoh ha ka jingthmu jong phi, ba phin dup lah ban shakri ïa U Jisu, phin dup lah ban ïeit ïa U Jisu. Haba nga rakhe ïa kane ka Jubilee jingdap 25 snem ka jong ka jinglong lyngdoh, ngam kren ïa kaba nga lah ban leh, hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ïa kaba u la leh ha ka jingim jong nga haduh kane ka khyllipmat. Kaba mut u dei U Blei u long uba rakhe ïa ka Jubilee jong ka jingkyrkhu halor jong nga. Kane ka long ka Jubilee jong ka jingkyrkhu kaba nga la ïoh pdiang naduh ka por nga la mynjur ïa ka jinglong lyngdoh haduh kane ka khyllipmat, ne ka Jubilee jong ka jingim baroh kawei. Ko hynmen ko para, ngi ruh ngi don bun ki Jubilee kumne ha ka jingim jong ngi. Jubilee jong ka jingkyrkhu jong U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ryngkat bad phi, ngin nang phai sha U Jisu, ngin nang duwai ha kajuh ka por, ngin nang aiti ruh baroh kine ki jingthmu jong phi kaba phi la buh na ka bynta kane ka sngi, na ka bynta baroh phi ki khynnah ba la wan kyrpang mynta ka sngi ba phin dup ïoh jingkyrkhu, baroh ki khynnah kiban sa thoh exam ha kine ki sngi. Kumjuh ruh na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba kynmaw ïeit ïa kiba la khlad na pdeng jong ngi, ïa kiba ïeit ba thoiñ, ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ïa ki khun ki kti jong ngi, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ïa ki nongïalam jong ngi, ïa ki father, ki sister, ïa ki bishop, baroh ngi kynmaw, ngi duwai na ka bynta jong ki baroh ha kane ka, ha une u bnai, bad ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang, kiba shitom. Don kiba shong ha ïing, ki duh shim bynta ha kane ka Bible Convention, ki don kiba kyrpad ruh ban duwai na ka bynta jong ki. Ïa phi baroh ngi kynmaw ha kane ka Eucharist bakhuid, bad ngi duwai mynta ha kane ka por. Phi lah ban rah ka kti jong phi, ngin nang kyrkhu ïa kine ki jingthmu baroh, ba wat lada ngim jer kyrteng iwei pa iwei, U Jisu ryngkat bad ki angel un pule lut, un ïohi lut ïa kine ki jingthmu jong ngi ba ngin dup ïoh jingkyrkhu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, ko Jisu, sait khuid ïa kine ki hynmen ki para baroh ryngkat bad ki jingthmu jong ki. Da ka snam ba kordor jong me pynkoit pynkhia ïa ki, pyllait lut ïa ki na ka jingteh, na ka jingkum, na ka jingïapher jingmut, na ka jingkhuri khura, na ka jingthut ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ha ki exam jong ki khynnah, ha kiba pang kiba shitom baroh kawei. Ai ka jingaiei jong me, ka jingkyrkhu jong me, ka bor jong me kan nang wan tuid. Shimti pura ïa kiwei pa iwei kiba la thoh ïa ka kyrteng na ka bynta ïalade, na ka bynta ki ïing ki sem, na ka bynta ki khun, na ka bynta ki hynmen ki para, na ka bynta kiba tlot bor, na ka bynta kiba kyrni ïa ka kiad, ïa ka jingmlien ba sniew, na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Jisu, sngap isynei baroh ki jingangnud jong ngi na ka bynta ki kam ki jam, na ka bynta ki interview. Ai bor ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Oh, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu. Da ka jingriewblei ngin duwai ba U Jisu un sngap isynei ïa ngi, un nang kyrkhu shuh shuh ïa ngi, ba ngin dup lah ban pyndep janai ïa ki kamram kaba u la bynshet halor jong ngi iwei pa iwei kum ki khun jong u. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, haba ngi rakhe ïa ka Jubilee, lada dei ka Jubilee jong ka jingshongkha shongman, ne ka Jubilee jong ka jinglong riewniam, Jubilee jong ka jingngeit, Jubili jong ka jinglong lyngdoh. Jubili jong kano kano ka jingstang jong ka balang ne kano kano ka jingstang ne jingïamir jingmut. Ngi dang puson haduh katno ngi la lah ban shaniah ha kita ki jingkular, ha kita ki jingthmu jong ngi. Ngi lah ban puson haduh katno ngi la ïatreilang bad u Jisu. U dei u Jisu ai bor ïa ngi. U dei u Jisu pynbit pynbiang ïa ngi. U dei u Jisu teh seh ïa ka jingaiei halor jong ngi. U dei u Jisu pynkhlaiñ bor ïa ngi. U dei u Jisu ai ha ngi, pynbiang ïa ngi da ka sap ka phong jong u, da ka jingai jingmut jong u, da ka jingstad jong u. Hynrei kumno ngi la pyntreikam ïa kita ki jingai jong u Jisu? Bunsien ha ka jingim jong ngi, haba ngi puson kum ki Khristan, kum ki khun jong U Blei, ha ka balang, ha ki ïing ka sem, ha ki imlang sahlang, ngi lah ban ïohi ngim shym la pyntreikam bha ïa ka sap ka phong bad ka jingkmie lynti jong U Blei halor jong ngi. Ngi la leh sting. Haba ngi leh sting, haba ngi sngew jaituh, ne ngim shym la shaniah, ngi ngop ha ka pop. Haba ngi ïehnoh ïa ka jingshaniah ha u Jisu, haba ngi jngai noh na kata ka jingkhot ka jong u Jisu, ka thikna ngin ngop ha ka pop. Katba ngi dang ïai bat ïa ka kti jong u Jisu, katba ngi dang ïai ryngkat bad u Jisu, ngi la lah ban leh bun ki kam, khlem ma u ngim lah. Bunsien katba ngi shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, ngi lah ban ïohi, hooid ko Trai, nga kum u kpa, kum ka kmie, kum ki khun, kum hynmen, kum para, kum ki nongtrei jong U Blei, ngim shym la ïai bat ïa ka kti. Bunsien ngi la ïehnoh ïa ka jingshaniah ha u, bad ngi la ïai dwir, ngi la pynsngewsih, ngi la pynjah burom ïa ka jingshaniah jong u Jisu halor jong ngi. Ngi la pyntngit ïa ka sap ka phong kaba u la buh hapoh jong ngi. Ngi la pyntngit ïa ka jingkhuid jong U Blei hapoh jong ngi. Map ïa ngi ko Jisu. Ïarap ïa ngi ko Jisu. Ai lad ïa ngi ban im sa shisnem ba ngin nang trei shitom, ban sngewthuh ïa ka jingïeit jong me, ka jingshaniah jong me ïa ngi. Ko hynmen ko para, khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem. Ngi kiba la ïoh pdiang bun ki jingkyrkhu, ngim shym la pyndonkam bha. Ngi la leh sting, ngi la leh lutput ïa kiei kiei baroh da ka jingsarong jong ngi, da ka jingkwah lalot jong ngi, da ka jingkwah ïalade jong ngi, da ka jingawria, da ka jingbrai. Pan map na u Jisu. Jisu ba ïeit, sait khuid ïa ngi na kine ki jingtngit baroh kaba ngi la shah ban rung hapoh jong ngi. Namar balei? Ngi la klet ïa me shipor arpor. Ngi la kheiñ sting ïa ka jingkyrkhu jong me. Ngi la kheiñ sting ïa ka jingdon jong me. Map ïa ngi Jisu. Sait khuid ïa ngi Jisu, da ka snam ba kordor ka jong me, ngi duwai lang. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei. Burom U Blei sha throne, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh, ba donkam mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi lam bad ngi mane, ngi ai pynlong burom, bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai, ko Blei sumbneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun lamrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïaid long Blei, ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa ki jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang, kiba shitom, ba don hangne, ba don ha ïing, ba thiah ha ïing, ba shim bynta online mynta bad ngi, ba thiah ha ki hospital. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khynnah skul ba don hangne, bym don hangne ruh. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki lyngdoh baroh. Ngi duwai na ka bynta ba la khlad mynnin, mynta ka sngi don Father Matthew ba la khlad mynnin, Matthew SDB. Ngi duwai na ka bynta jong. Ngi duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh ba la khlad na pdeng jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba la sakma, ba ka bor Jisu un ym paw ha ki, ba kin wan phai sha ka jingïeit sa shisien. Ko Pa Bakhuid, me uba khlem kano kano ka hok jong nga, me la jied ïa nga na ka bynta ka jingïalong kawei bad ka jinglong lyngdoh bymjukut jong U Khrist jong me, bad na ka bynta ka jingshakri ïa ka balang jong me. To ai ba ngan long u nongïalap ba shitrhem, hynrei uba jemnud jong ka gospel, bad ba yn shem ba ngan long u nongpynïaid bahok ïa ki jingmaïa jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom. Ko para, ai khublei ïa ka Priska bad u Akwila, ki para nongtrei jong nga ha U Khrist Jisu, kiba la bah ryndang na ka bynta ka jingim jong nga, ïa kiba ym tang ma nga, hynrei baroh ki balang jong ki Jentil ruh ki sngewnguh. Ai khublei ruh ïa ka balang kaba don ha ïing jong ki. Ai khublei ïa u Epenetus ba ïeit jong nga, uba long uba nyngkong ban kylla niam ha Asia na ka bynta U Khrist. Ai khublei ïa ka Maria, kaba la trei shitom hapdeng jong phi. Ai khublei ïa u Andronikus bad u Junias, ki para kur jong nga bad ki para koidi jong nga. Ki long ki briew kiba paw khmat hapdeng ki apostol, bad ki la long ha U Khrist shuwa ïa nga. Ai khublei ïa u Ampliatus, u ba ïeit eh jong nga ha U Trai. Ai khublei ïa u Urbanus, u para nongtrei jong ngi ha U Khrist, bad ïa u Stachys ba ïeit jong nga. Ïa ai khublei markylliang da ka jingdoh bakhuid. Baroh ki balang U Khrist ki ai khublei ïa phi. Nga u Tertius, u nongthoh jong kane ka shithi, nga ai khublei ïa phi ha U Trai. U Gaius, u ba khot ba sah ïa nga, bad ïa ka balang baroh kawei, u ai khublei ïa phi. U Erastus, u nongbat jingkynshew ka nongbah, bad u para jong ngi, u Quartus, ki ai khublei ïa phi. Te ha uta uba lah ban pynskhem ïa phi katkum ka gospel jong nga, bad ka jingïalap ïa U Jisu Khrist, katkum ka jingpynpaw ïa ka jingmaïa ba la buhrieh naduh bymjukut. Hynrei ïa kaba la pynpaw mynta, bad da ki jingthoh jong ki nongïathuhlypa, la pynpaw ha ki jaitbynriew baroh, katkum ka hukum jong U Blei bymjukut, khnang ban wanlam ïa ka jingkohnguh jong ka jingngeit ha uta U Blei, uba tang ma u uba stad, kan long ka burom junom la junom lyngba U Jisu Khrist. Amen. Ka ktien jong U Trai. Na ka Salm 145 ka nambar 864. Ngin rwai ki dkhot kiba 2, 3, 8, 11, 12 bad 13. Ngin rwai ka antiphon kaba nyngkong. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Ha la ka sngi kyrkhu kyrdoh, kyntiew kyrteng U Trai, Trai bakhraw ba dei ïaroh junom junom. Jemnud U Trai uba isynei, ba slem ha jingbitar, ka ïeit ka spun kynrei, ïaroh ïa U Trai. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Kin ïai pynbna burom jong me, kumba ma me la leh, jingphalang jong ka hima, hima jong me. Hima jong me ka bymjukut, ka mynsiem junom ha hok bad ka burom, ko Syiem jong ngi. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Shuwa ba ïeng. Jisu Khrist u la long uba riewspah, u la kylla long uba duk na ka bynta jong phi, khnang ba phin dup kylla riewspah da ka jingduk jong u. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, u Jisu u la ong ha la ki synran, nga ong ha phi, to pynïadei lok ïa lade da kaba pyndonkam ïa ka spah bymhok. Kumta, haba kan duh noh, kin sa pdiang ïa phi ha ka ïing bymjukduh. Uta uba leh hok ha ki kam barit baria, u leh hok ruh ha ki kam bakhraw. Bad uta u bym leh hok ha ki kam barit, um leh hok ruh ha ki kam ki bakhraw. Te lada phi la long u bym lah ban shaniah ha ka spah bymhok, uei u ban pynkhamti ha phi ïa ka spah bashisha? Bad lada phi la long bym lah ban shaniah haba ïadei bad ka jong uwei pat, uei u ban ai ha phi ïa kaba dei ka jong phi? Ym don shakri ba lah ban shakri arngut ki kynrad, namar un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei pat, lane un ïaisah ha uwei pat bad un ibeiñ ïa uwei pat. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Ki Pharisi, ki briew kiba ïeit ïa ka spah, ki la ïohsngew ïa kane baroh bad ki la rkhie beiñ ïa u. Hynrei u la ong ha ki, phi dei kito kiba pynksan ïa lade ha khmat ki briew, hynrei U Blei u ithuh ïa ki dohnud jong phi. Namar ïa kata kaba la ñiewkor hapdeng ki briew ka long ka jingijli ha khmat U Blei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi katba nga sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta ka jingpynsleh namar ka jinglong lyngdoh. Ngam don ei ei ban kren sarong halor ka jingim lyngdoh jong nga, lait noh ïa ka jingkyrkhu kaba U Jisu u la tei halor jong nga. Bad dei na kata ka daw nga la ong, katba rakhe ïa ka sngi 45 snem jong ka jinglong lyngdoh, nga hap ban sngewnguh ïa U Jisu, namar u dei ma u uba pynsleh ïa nga u Jobi uba tlot bor. Haba ka jingpynsleh jong U Jisu ka la wan kyrpang halor jong nga, nga u Jobi nga kylla long lyngdoh. Ka jinglong lyngdoh kaba don halor jong nga ka dei ka jingkyrkhu, ka dei ka jingpynsleh, ka dei ka jingpyntbit jong U Jisu ïa nga ban shakri ïa u paid jong u. Bad haba nga rakhe ïa ka jingdap 45 snem jong ka jinglong lyngdoh, Nga dei ban rakhe ïa ka jingdap 25 snem jong ka jingpynsleh ka don halor jong nga haduh mynta, haduh kane ka khyllipmat, khlem da pynjngit, khlem da pynduh noh kata ka jingai. Kaba mut ban ïaineh ha ka jinglong lyngdoh haduh kane ka khyllipmat ruh ka long ka jingkyrkhu jong U Jisu. Namar balei? Ngi ïohsngew ruh shaphang ki lyngdoh kiba ïehnoh mar shiteng lynti, wat hadien ba ki ïoh pdiang ïa ka jingpynsleh. Kaba mut ban ïaineh ha ka jinglong lyngdoh ka long ruh ka jingkyrkhu jong U Jisu. U dei ma u u pynsleh, u dei ma u u pynkyntang, u dei ma u u pynbiang ruh da ka jingaiei ban ïaineh ha ka jinglong lyngdoh. Bad ma ngi kiba la shah kot, ngi dei ban shahshkor ïa u man ka khyllipmat. Lada ngi sangeh ban shahshkor, ka jingpynsleh kan sah dormant hapoh jong ngi khlem treikam. Haleluia. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngam don ei ei ban ong, hooid nga rakhe ïa ka jubili lyngdoh, jinglong lyngdoh jong nga. Hynrei nga hap ban ong, ïa ka jingshaniah jong U Jisu, ka jingdap 25 snem jong ka jubili jong nga, ka long ka jingïa jingïeit ba ïaineh jong U Jisu halor jong nga haduh kane ka khyllipmat. Ka jingkyrkhu ba ïaineh jong U Jisu haduh kane ka khyllipmat. Ka jingïai jingaiei kaba khlem sangeh kaba wan na U Jisu haduh kane ka khyllipmat. Na ka bynta kane ngan sngewnguh ïa U Jisu. Namar haba nga puson 25 snem jong ka lyngdoh jong nga, ngam shym la leh bun kiei kiei baroh ban kren sarong, hooid kane ka dei ka jubili jong nga. Lada nga kren sarong kumne, nga sngewthuh kam bun ki por ngam shym la leh ei ei. Nga la dei ban leh kam bun kiei kiei baroh, hynrei ngam shym la ïoh ban leh namar ka jingtlot briew jong nga u Jobi. Hynrei wat kata ruh U Jisu um shym la ïehnoh ïa nga. Kane ka long ka jubili jong nga. U Jisu um shym la ïehnoh ïa nga marwei. U Jisu um shym la kyntait ïa nga. U Jisu um shym la klet ïa nga. U Jisu u la don bad nga haduh kane ka khyllipmat. Bad nga kyrmen beit U Jisu un ïai kyrkhu ïa nga ha ki snem ban sa wan ha ka jingim jong nga, ha ka jinglong lyngdoh. Bad un ym pynsangeh ïa kane ka jingpynsleh halor jong nga. Tang kane ka long ka jingduwai. Dei na kata ka daw nga la kwah ban rakhe ruh ïa kane ka jubili jinglong lyngdoh jong nga bad phi, khnang ba ka jingduwai jong phi kan ïarap ïa nga ban ïaineh, ban ïai bteng ïa kane ka ministry, ïa kane ka jingshakri ïa U Jisu. Ngam shym ïeng hangne ha khmat jong phi ban kren sarong halor ki jingleh babun jong nga. Namar nga duh, ka lada nga sdang ban kren ngam shym la leh ei ei. Hynrei U Jisu u la leh bun kiei kiei baroh lyngba jong nga na ka bynta u paid jong U Blei. Kaba mut ka dei ka jubili jong ka jingleh jong U Jisu, jubili jong ka jingkyrkhu jong U Jisu, jubili jong ka jingaiei jong U Jisu, jubili jong ka jingisynei jong U Jisu halor jong nga. Kane ka dei ka jubili jong ka jingisynei. Ha kajuh ka dur ko hynmen ko para, nga lah ban ong, balei nga la ong kumne? Namar naduh ka por nga la leit seminary haduh ban long lyngdoh, palat lai sien nga la mut ban phet namar nga sngewthuh ngam long u briew uba biang ban long lyngdoh. Haduh ban da long lyngdoh, haduh ban da ïoh ka jingpynsleh halor jong nga, ha ka 15 tarik 2001, nga la pyrkhat ngam lah ban leh ei ei. Haba ïanujor bad ki kam ki kraw kaba bun ki lyngdoh ki leh, nga la pyrkhat ngam lah ban leh shisien ba nga long lyngdoh, nga la tieng ban long lyngdoh. Nga la tieng ban ïalap, nga la tieng ban duwai, nga la tieng ruh ban ïaineh ha ka jinglong lyngdoh. Hynrei u dei U Jisu u la pynbiang ïa nga. Lym kumta, jin lai sien ei ei ngan jin da la phet sha ïing. Bad nga la rai ruh ban peit sha ïing. Hynrei U Jisu um shym la shah, na ki por sha ki por ka wan sha nga kum kata ka jingsngew bad ka jingpyrkhat ban ïehnoh ïa ka jingkoit jong U Blei. U dang ai ha nga ïa ki angel, ïa ki briew ba kren ha nga, pynshngaiñ ïa nga ba nga dei ban ïai bteng, namar u la mut ban leh ei ei lyngba jong nga na ka bynta u paid jong U Blei. U la don ka saiñdur ei ei kaba mut, haba nga ïeng ha khmat jong phi ha kaba dap 24, mynta 25 snem, ha u January 15 tarik 2026 ngan dap. Nga la kwah ban ong kane ka long ruh ïa ka jingpynshlur ïa U Jisu ïa nga. 25 snem jong ka jingpynshlur jong U Jisu ïa nga ban ïaineh. 25 snem jong ka jingai mynsiem jong U Jisu ïa nga lyngba bun ki briew. Lehse phi kiba shong hangne ruh phi la ai mynsiem ïa nga ban ïai bteng ïa kane ka jinglong lyngdoh. Dei ma phi baroh kiba la ai mynsiem ïa nga ban ïai bteng ban duwai, ban ïai bteng ban ïalap, ban ïai bteng ban shakri ïa U Trai. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, phi baroh phi long ba kordor ha kane ka jinglong lyngdoh jong nga. Lada ym dei ma phi ngan ym long lyngdoh haduh kane ka khyllipmat. Bad nga kynmaw ruh ïa baroh kiba ïeit ba thoiñ jong nga kiba la ai mynsiem ïa nga ban ïaineh ha ka jinglong lyngdoh. Man la ki jingkoit ka long ka jingaiei jong U Blei. Man la ki jingkoit ban shakri ïa U Jisu ka long ka jingjied kyrpang jong U Jisu. Man la ki jingkoit sha ki ïing ki sem jong ngi, man la ki jingkoit ban shakri ïa U Jisu ha ka balang, ka long ka jingkoit jong U Jisu da kaba pyntbit ïa ngi da ka jingaiei jong u. Ba ngi dei ban long shakri ba leh ba shaniah. Ngi dei ban long ki shakri kumba ngi ïohsngew ba leh hok ha ki kam barit baria. Ka jingkoit jong U Jisu ka long bym dei ban long ki shakri ba khraw. Hynrei ka jingkoit jong U Jisu ka long ban long ki shakri ki barit baria ba kloi ban leh ïa ka hok jong U Blei lyngba ka sap barit kaba U Trai u la pyntbit hapoh jong ngi. Haleluia. Haleluia. Ma nga bad ma phi ngi long kita ki shakri ba dei ban leh ïa ka hok ha ki kam barit baria. Lada ma nga bad ma phi ngim trei ban leh ïa kita ki kam barit baria da ka hok na ka bynta ban kyntiew burom ïa U Jisu, ngin lah ban rakhe ïa ka jubili. Jubili jong ka jingshaniah, jubili jong ka fidelity, jubili jong ka jingïeit. Ha ki ïing ki sem jong phi ruh, ko long ko mei long ko pa, ko khun samla, ko khynnah ba ïeit baroh, phi dei ban im ha kata ka jingaiei kaba U Jisu u la bynshet halor jong phi, ba la bsiap hapoh jong phi, ba pyndup long ki shakri barit baria da kaba kyntiew ïa ka hok ka sot kumba ngi la ïohsngew na kane ka jingpule mynta ka sngi. Phi ruh phi dei ban nang ban ong, haba phi dap 25 snem, lehse naduh ka por phi la ïoh pdiang baptisma, phi dei ban sngewnguh ïa U Jisu, nga la dap 25 snem naduh ka por ba nga la ïoh pdiang ïa ka jingngeit. Haduh mynta nga dang Katholik, haduh mynta nga dang shakri ïa U Jisu, haduh mynta nga dang ïeit shitrhem ïa U Jisu, namar um shym la ïehnoh ïa nga marwei. Haba phi rakhe ïa ka jubili jong ka sakramen jingkyntiew kurim jong phi, poi ka appointment, phi hap ban nang ban ong, wat hapdeng ki jingeh kaba bun jait, U Jisu um shym la sangeh ban kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong nga. U Jisu um shym la sangeh ban kyntiew ïa nga. Wat hapdeng bun ki daw jong ka jingïapait, ka jingïapher jingmut bad ka jingsngewthuh bakla, um shym la ïehnoh ïa nga. Phi ki long kmie long kpa, phi hap ban nang ban kyntiew burom ïa U Jisu, ba phi dei ban long ruh ki shakri kiba leh ki kam barit baria, ba kyntiew ïa U Jisu da ki kam barit baria, ban dup long kiba rakhe ïa ka jubili jong ka jingngeit, jubili jong ka jingïeit, jubili jong ka jingïaineh, jubili jong ka jingïeit bad ka jingshakri, jubili jong ka jingisynei ka jong U Blei. Ma nga bad ma phi ngi im haduh mynta kum kiba ngeit, namar U Jisu um shym la sangeh ban kyrkhu ïa ngi. Lada phi la dap 50 snem, phi dei ban nang ban ong, haduh kane ka khyllipmat nga la lah ban im khlem kano kano ka jingdud, khlem kano kano ka jingpang, namar U Jisu dang ïai bteng ban kyrkhu ïa nga. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, man ka sngi, man ka khyllipmat ka long ka jubili na ka bynta jong ngi. Jubili jong ka jingïeit U Khrist. Jubili jong ka jingkyrkhu jong U Khrist. Jubili jong ka jingisynei ka jong U Khrist. Teng teng don ki briew ki ong, haduh mynta ha ka jingim jong nga ngam shym la ïoh mad ei ei na U Trai. Phi thok. Haba phi ong, U Jisu um shym la sngap ïa ka jingduwai jong nga, phi thok, phi long nongthok bakhraw. Phi long nongthok bakhraw. Wat ban ong kumne ruh, phi donkam jingaiei. Haba phi ong, haduh mynta U Jisu um shym la kyrkhu ïa nga, phi thok, phi long nongthok bakhraw. Ban ong kumne ruh, phi don ka bor, phi donkam ïa ka bor, phi donkam ïa ka thylliej, phi donkam ïa ka jingsngewthuh ban ong kumne ruh. Dei ne ym dei? Bun na pdeng jong ngi, bun na pdeng jong ngi don ki briew kiba thok kumne. Bym ju kyntiew ïa ka jingkyrkhu ka jong U Jisu. Ko hynmen ko para, man ka sngi ngi dei ban kyntiew ïa ka jingkyrkhu ka jong U Khrist. Don bun ki khynnah ki la wan mynta ka sngi ba pyndup ïa u jingkyrkhu. Phi dei ban long ki khynnah ba kyntiew ïa U Jisu. Mynta phi la wan ban duwai na ka bynta ki exam, ba pyndup lah ban toi exam. Bad phi dei ban nang ban kyntiew ïa U Jisu. Haba phi sngewthuh U Jisu la ïarap ïa nga ban top ha exam. Haba phi ïoh result, phi dei ban ai burom nyngkong ïa U Jisu. Nga kynmaw ïa ki khun pyrsa jong nga. Ki kai ïa ki khun barabor. Haba ki ïoh kano kano ka khusnam, ki dei ban mareh. Shuwa ba kin poi sha ki kmie ki kpa, ki dei ban mareh ha khmat ka duwan ka dupat ban ong, ko Jisu, me la kyrkhu ïa nga, nga la ïoh prize ha ka jingmareh tong, nga la ïoh prize ha ka pule ka puthi. Shuwa ba kin wan pyni ïa ki kmie ki kpa, kmie ki kpa ki ong, khie leit sngewnguh ïa U Jisu. Ha kine ki sngi, 31 tarik mynstep, baroh ma ngi ngi la kiew step da kaba ïohsngew ïa ka khubor, ha kaba ïohi ïa ka video jong kawei ka khynnah samla kynthei na Bombay, Jamaica Jessica Rodriguez. Ka nongïalehkai cricket, ka long Khristan. Lyngba ka jingïaineh, lyngba ka jingtrei shitom jong ka, ka la lah ban ïalam ïa ka ri India sha ka final jong ka cricket. Bad haba ki nongthoh khubor ki kylli jingkylli ïa ka, ba ka la ong, bad nga ai khublei nyngkong U Jisu, uba la ïai pynkhlaiñ ïa nga, uba la ïai ïalehkai ha nga ban dup long kaba jop. Nga ai khublei ïa ka bor U Blei kaba ïaleh bad nga. Ka dei namar ba U Blei u la ïaleh, U Blei u la ïalehkai ba nga la lah ban pynjop ïa ka ri jong nga. Ba don kiba kylli, hato U Jisu u nang ban ïalehkai cricket? Haba ka la ong, u dei U Jisu u la ïaleh ha nga ban ïalam ïa nga sha ka jingjop. Ki briew ki kylli, nongthoh khubor ki kylli hadien pat, hato U Jisu u nang ban ïalehkai cricket? Phi sngew kumno? Hato U Jisu u nang ban ïalehkai cricket? Phi sngew kumno? U nang ne um pat nang. U nang ne um pat nang. Ong jam. U nang. Hato U Jisu u nang ban crack code kine? Ong, ong. U Jisu u nang ban crack code? Hato U Jisu u nang ban shad? Hato U Jisu u nang ban rape? Long kmie, long kpa? Hato U Jisu u nang ban rape? Nang ne khlem nang? To U Jisu u nang ne em ban khaïi, leh ka jingkhaïi ïa ka kamai ka kajih, U Jisu u nang ne em? Hato U Jisu u nang ban shet? Hato don don ei ei kaba U Jisu um nang ban leh? Kaba long kumta. Don don ei ei kaba U Jisu um pat nang ban leh. Hato U Jisu u nang ban peit ïa ka jingpang jingshitom jong phi? Hato U Jisu u long doktor? Hato U Jisu u long doktor? Hato U Jisu u nang ban leh X-ray? Hato U Jisu u nang ban leh scanning? U nang ban leh? Hato U Jisu u nang ban ai dawai ïa phi? Hato U Jisu u nang ban kap sniew? Hato U Jisu u nang ban suh jaiñ? Hato don don ei ei kaba U Jisu um pat nang ban leh? Haba long kumta. Kaba mut, ko hynmen ko para, haba phi leh kano kano ka kam, phi hap ban ong kumno? Jisu, me la suh ïa kane ka jaiñ, bad ka long kaba itynnad, khublei shibun. Haba phi ïoh result ha ka kti jong phi, phi ki khynnah phi dei ban ong kumno? I mei i pa, namar ba phi la phah ïa nga sha skul nga la pass, ne, Jisu, me la crack code na ka bynta jong nga, me la thoh ïa ka exam babha, nga la pass, phi dei ban ong kumno? Phin ong kumno? U Jisu, ko Jisu, ba me la thoh bha ïa ka exam, ba nga la pass. Ha man la ki ïing ki sem jong phi, ko long kmie long kpa, phi dei ban don ka duwan. Ym dei ka duwan ba la dap da ki tabali. Hynrei ïa ka duwan kaba khuid, kaba riam bha, ba don ka jingïohi jong ka jingduwai. Bad hangta phi dei ban phah leit ïa ki khun man ka por haba ki leh bha, haba ki pass bha ïa ki exam, haba ki ïoh prize ha ka jingmareh tong, haba ki ïoh prize ha ka jingshad. Namar U Jisu la shad, U Jisu la crack code, U Jisu la mareh, U Jisu la draw, U Jisu la leh, u la rwai, bad ki la jop. Haleluya. Haleluya. Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Lada ngim pat nang ban ainguh ïa U Blei na ka bynta ki jingjop kaba bun jait ha ka jingim jong ngi, lashai lashisngi ngin sdang ban kren sarong ïa lade ban ong, dei namar ba nga la trei shitom nga la ïoh kam ki jam. Don bun ki briew sawdong jong ngi ba la dep pule bha, ba la dep pule ïa ki engineering, doctorate, bad ki medicine, bad ki thied kawei hadien kawei pat ka jingkhang jong ki office. Ai kam ïa nga namar nga la dep pule. Namar kum kine ki briew kim shym la kyntiew burom ïa U Jisu. Kum kine ki briew kim shym la bun nyngkong ïa U Jisu. Ki la klet ban ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingjop. Mynta ki ong, nga don ka certificate jong ka jingpule, hynrei ki kam pat ngam pat don. Namar ka certificate kaba phi bat ka long ka certificate jong ka jingtrei shitom. Ym dei ka certificate jong ka jingkyrkhu jong U Khrist. Lada phi bat ïa ka certificate jong ka jingtrei shitom marwei, U Jisu ong, phi la trei shitom, phi la pass, te wan ma phi ïa ka kam, namar phim pat ai bynta ei ei na ka bynta jong nga, wat haba phi samdia, wat haba phi don jingma ha ka lynti syngkien, wat haba nga pyllait ïa phi na ka accident, wat haba nga la pyllait ïa phi na ka jingpang jingshitom, katba phi dang pynkhreh na ka bynta ki exam, phi ong hana, phi la trei shitom, phi la pass. Mynta lada phi nang ban pass, balei phi shem jingeh ban ïoh kam ruh? Phi sngewthuh ïa ka jingïapher? Phi sngewthuh ïa ka jingïapher? Balei bun na pdeng jong ngi ngim ju ïoh pdiang jingkyrkhu na U Jisu? Namar ngi long kiba wad burom ïa lade. Ngi long kiba kwah ïa lade. Ngi la klet ban kyntiew burom. Lehse ki kmie ki kpa jong ngi ruh kim shym la hikai ïa ngi, ko khun, khie leit ainguh ïa U Jisu, khie leit duwai ha khmat U Jisu, khie leit thank Jesus namar phi la pass. Ka Jemima Jessica Rodriguez ka la ïoh jinghikai na ki kmie ki kpa, wat ban ïeng ha khmat da ki hajar ngut, kumba 56,000 ngut ki briew ha ka Mumbai Stadium, nangta sha ka TV ha khmat ki lak ngut, ba dei U Jisu u la long ka daw ba nga la lah ban leh katne katne, ka wan nangno? Ka wan na ka kmie ki kpa ba la hikai ïa ka naduh dang khyllung khynnah. Hynrei bun na pdeng jong ngi pat ngi long kiba dawa burom ïa lade. Bad ngi long kiba kynñiot ïa ka jingkyrkhu jong U Jisu. Ngi long ki briew ba dawa ïa wat ïa ka burom jong U Blei ruh na ka bynta ïa lade. Lada ma nga bad ma phi ngi long kum kita ki kmie ki kpa, ka jingma ka long ngin kai ïa ki khun, ngin pynheh ïa ki khun bym sngewnguh ïa U Jisu. Ngi don bun ki khun bym sngewnguh ïa U Jisu. Ngi phah hikai ïa ki khun sha ki college bapher bapher, ha ki college ba pawnam pawnam. Haba ki poi sha ki college ba pawnam pawnam, ka jingma ka long kim don Jisu shuh ha ki. Haba ki ïakynduh jingeh, ki kyllon. Lehse ki kyllon ha ka pop, ha ka jingjot, ha ka jingsngewsih, ha ka drug, namar kim don mano mano ban kyntiew ïa ki. Namar naduh dang khynnah, ki kmie ki kpa ki klet ïa ki, klet ban ai burom ïa U Jisu namar ki jingjop jong ki. Ko hynmen ko para, ngi hap ban long kiba leh hok ha ki kam barit baria. Phi ki khynnah ba ïeit baroh ba la wan duwai, haba phi ïoh jingkyrkhu, phi dei ban wan mareh ban ong, Jisu, dei ma me, me la ïalam ïa nga sha ka jingjop. Phi ki kmie ki kpa, haba ki khun jong phi ki jop, phim dei ban ong, dei namar jong nga, namar tuition teacher, khun jong nga la pass. Tuition teacher ba khraw jong ngi ba dei mano? Dei mano? Jisu. Nonghikai ba khraw dei U Jisu. Na kata ka daw U Jisu u ong, wat nyngkot ïano ïano nonghikai. Ngi don tang uwei nonghikai. Ngi don tang uwei U Kpa. Bad ïa u ngi dei ban kyntiew man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Ngin nang khapbrip ïa la ki khmat jong ngi. Ha kane ka por, katba ngi sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta ka jingkyrkhu, na ka bynta ka jubili jong ka jingngeit, na ka bynta ka jubili jong ka jingkyntang, na ka bynta ka jubili jong ka jingaiei, na ka bynta ka jubili jong ka jingïeit, na ka bynta ka jubili jong ka jingisynei, na ka bynta ka jubili jong ka jingstad, na ka bynta ka jubili jong ka jingai mynsiem. Ngi ruh ngin nang kyntiew ïa U Jisu na ka bynta bun ki daw jong ka jubili ha ka jingim jong ngi. Haduh mynta ngi don ha khmat U Jisu namar bun ki daw jong ka jingkyrkhu. Ngi don ki khun, ngi don ki kmie ki kpa, ngi don ki hynmen ki para, ngi don ka spah ka phew, ngi don ka lad ban leit sha ki skul, sha ki college, ngi don ki lad ban leit trei, ngi don na dong sha dong. Bad ngi dei ban sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta ka jubili jong ka jingkyrkhu kaba la tei kyrhai halor jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi. Namar bunsien ngi long kiba tlot bor, ngi kyntiew ïa lade ban ïameh bunsien. Ngi long kita ki shakri bym ïaineh, ngi long kita ki shakri bym leh hok. Ngi long kita ki shakri ba la leh lut put ha ka jingim jong ngi. Ko Jisu, kyrkhu ïa ngi sa shisien, sa shisien, sa shisnem ba ngin trei shitom ban pynmih ïa u soh kaba me thrang, me kmie lynti na ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng, to ngin pla ïa ka jingngeit jong ngi. Haba ngi pla ïa ka jingngeit, jingngeit, ka jingshaniah ba U Jisu u don ha ngi, u dang kyrkhu ïa ngi, bad bun hapdeng jong ngi ngi don hapdeng ka jingkyrkhu jong ka Jubili ha ka jingim, to ngin nang ngeit, to ngin nang pdiang shuh shuh ïa ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Sngewbha shong. Shim ka nambar 365. Ka nambar 365. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa me. Ko shim une u kpu ba ngi tyrwa ha me. To shim kane ka waiñ, ngi ai sngewbha ïa me. To pdiang ko Trai ki jingtyrwa, ngi ai sngewbha ïa me. Ba ngi tyrwa ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa me. To shim dohnud jong ngi ba ngi tyrwa ha me. To shim jingïeit jong ngi, ngi ai sngewbha ïa me. To pdiang ko Trai ki jingtyrwa, ngi ai sngewbha ïa me. Ba ngi tyrwa ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa me. Ha khmih jingim jong ngi ba ngi tyrwa ha me. Ha khmih ha khmat duwai, ngi ai sngewbha ïa me. To pdiang ko Trai ki jingtyrwa, ngi ai sngewbha ïa me. Ba ngi tyrwa ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me, ngi wan ainguh ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba kane ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi tyrwa ha me, ïa ka jingkñia ka jingïaroh ko Trai. Na ka bynta ka jingpynkhlaiñ ïa ka jingshakri jong ngi. Khnang ba ïa kata kaba me la ai ha ngi, wat la ngi long ki bym bit dor, men sngewsynei ban pynpoi sha ka jingjanai. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kambah jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid, bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingkhraw jong ka jingisynei jong me ha ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakut sha bakut ka pyrthei, bad me la pdiang ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la khmih ïa ka shakri jong me ha ka jinglong rit jong ka, me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng jong ka jingpynim, ïa u bynriew, u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u, ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me, bad ka kmen ha khmat jong me shi junom. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki ha kawei ka sur jong ka jingrwai ïaroh katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paw, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei, Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei, Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei, Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei, Hosana, Hosana junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kyntang tam, ngin ym wanrah ïa ki jingthmu sa shisien sha kane ka duwan ka dupat, ba ngin dup ïohmad ïa ka jingleh kam bylla jong U Jisu, jingleh kam bylla jong ka bneng lyngba U Mynsiem Bakhuid. Aiti baroh ki jingthmu jong phi. Aiti ïa ki jingpang jingshitom jong phi. Aiti ïa ki jingangnud jong ki ïing ka sem jong phi. Aiti ruh ïa nga ruh, ba katkum ka jingkwah jong ka bneng, ngan dup lah ban shakri ïa u paid jong U Blei. Phi u paid jong U Blei. Duwai kyrpang ba ïa kaba phi thrang ban ïoh pdiang lyngba ka jingduwai jong nga, kan nang urlong. Buh ïa ka jingthmu jong phi baroh na ka bynta jong nga, na ka bynta kane ka center, na ka bynta baroh lai ngut ki Father, Father Nicholas, Father Lijo. Kaei kaba phi khmih lynti na ngi ki lyngdoh, kan urlong. Ai ba ka jingpynshlei jong ka bneng kan nang wan hiar halor jong ngi. Kumba u Elisha u la duwai, ka jingpynshlei arshah ban ïa u Elijah. Ba ngin dup lah ban pynhun ïa ka jingangnud jong ka mynsiem jong phi, ryngkat bad ka met ka phad jong phi, ki ïing ka sem jong phi. Ba kiba wan shane sha kane ka center kin ym leit phai tylli, hynrei kin leit phai dap da ka bor, dap da ka jingaiei jong U Khrist, lyngba jong ngi ki lyngdoh, lyngba ka jingshakri jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïap bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ki mynsiem hadim pynkhuid. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Ko hynmen ko para, ïai bteng ban duwai. Ha man la ki Jubilee Mass ka don ruh ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Duwai ha la ka mynsiem ba ma phi baroh phin dup laitluid na ka jingpynshitom shipor. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingngeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, i Wilbert Marwein u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw ïa ki shakri jong me, i mei i pa, kyrpang eh jong i Phra Joby, ki hynmen ki para, ki bahaïing hasem jong ngi, khamtam eh kiba ngi tyrwa ha kane ka Mass kaba khuid. Ïa kiba me la khot sha lade na kane ka pyrthei, to ai ba ma ki kiba ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin ïalong kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, U Jisu Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid, ïa kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïoh barabor ban pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Ko hynmen ko para, sa shisien ngin buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh, ïa ki por baroh kaba U Jisu u la wan ha ka jingim jong ngi haba ngi khot kyrpad ïa u. Man ki por haba ngi wan shim bynta ha ka Mass bakhuid, U Jisu um shym la kyntait ban wan ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Don bun ki daw jong ka Jubili ha ka jingim jong ngi. Bad ngi nang aiti ïa kita baroh ryngkat bad kine ki khynnah baroh kiba wan pan jingkyrkhu kyrpang halor jong ki ha ki shuwa ban sdang ïa ki exam. Ngi duwai na ka bynta kiba pang, kiba kmie lynti ba ngi dang duwai na ka bynta jong ki, kiba shim bynta online ha kane ka Mass bakhuid mynta. Ngi nang aiti kyrpang ïa ki ba ka bor Jisu nang hiar halor jong ki baroh, ba un dup pynkhoit ïa ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ainguh markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. ha kmie, u khun langbrot jong U Blei, U Jisu. Ha kine ki 25 snem jong ka jinglong lyngdoh, U Jisu um shym la kyntait ban wan ha ka kti jong nga, kata sien ba nga pule kynñiah ïa ka Mass. Ba kloi ban kit ïa ki pop jong ngi. U khun langbrot uba map ïa ngi. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Shim ka nambar 207. Ka nambar 207. Nga ïai donkam ïa me, A Trai, man la ka por. Mano lait tang ma me, Kynrad ba la shan bor. Nga ïai donkam ïa me, ko Trai, Kynrad jong nga. To khmih, isynei lukhu ba wan sha me. Nga ïai donkam ïa me, ko pohliew jingim. Na pap bad na jingïap, pynlait ko Nongpynim. Nga ïai donkam ïa me, ko Trai, Kynrad jong nga. To khmih, isynei lukhu ba wan sha me. Nga ïai donkam ïa me, ko Trai, ko Nongpynkhiah. Nga ïai ringstot ringswai, a wan pynkot ïa nga. Nga ïai donkam ïa me, Ko Trai Kynrad jong nga, to khmih isynei lukhu ba wan sha me. Nga wan rieh tngen sha me, ba ban ka jingshipa. Um ban ka jingsngewsih. To ñiad kynpham ïa nga. Nga ïai donkam ïa me, ko Trai Kynrad jong nga. To khmih isynei lukhu ba wan sha me. To sah bad nga, A Trai, la dum la ka pyrthei. Jingma ka miet nga triem, jingïap nga sngew shyrkhei. Nga ïai donkam ïa me, ko Trai Kynrad jong nga. To khmih isynei lukhu ba wan sha me. To wan shong sah bad nga, A Trai, la ngam dawa. Ha suk bad ha shitom, u long ïai sah bad nga. Nga ïai donkam ïa me, A Trai Kynrad jong nga. To khmih isynei lukhu ba wan sha me. Ïa me Jisu, ko long mynsiem jong nga. To wan, to wan kyrkhu la ka jingsuk wanrah. Nga ïai donkam ïa me, ko Trai Kynrad jong nga. To khmih isynei lukhu ba wan sha me. Ngin shim ka nambar 221. Ka nambar 221. Katu na ka krung U Khrist u sah ïa nga, snam U Khrist un dep ïa nga. Ko jingshisha lehbeiñ to pynkhlaiñ shuh ïa nga, Khrist babha to shahshkor ïa nga. Hapoh ki jingmong jong me Trai ai ngan ri, awat sha ngan khlad noh na me. U nongshun u bymman kulong to dap ïa nga, ha khmih ïa to khot ïa nga. Ba ngan wan sha me lem ki riewkhuid jong me, ban ïaroh tang ïa me junom. Ha khmih ko Jisu u babha ba thiang tam, nga dang u ngon ha khmat jong me. Da jingthrang ba shitrhem jong ka mynsiem jong nga, nga ïai duwai kyrpad ïa me. Ba men shon jingsngew ha dohnud jait jong nga, ka jingeh jingkyrmen jingim. To shon jingkhuslai ba shisha ïa ka pop bad ka mon skhem ban leh bha noh. Katba nga ïai puson jingmong kordor jong me, la ïathuh lypa da me. Ki lad sam ki kti bad ki kjat ki jong nga, ki la ñiew shing jong nga baroh. Jingduwai jinglehkmen Jubili 2025. Ko Kpa uba ha bneng, ai ba ka jingngeit kaba me la ai ïa ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u hynmen jong ngi bad ka thylliej ding jong ka jingïeit, ïa kaba la klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang hapoh jong ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nongbet bymjukut jong u symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ka longbriew ka manbriew bad ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha jingkhmih lynti ba thikna jong ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda la jop thiaw ïa ki bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan pynshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka jinglehkmen kan kyrsiew biang ïa ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud na ka bynta ki spah ka bneng. To ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi ha satlak ka pyrthei. Ha me U Blei jong ngi, ïa uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Na ka bynta ka burom jong ka kyrteng jong me ko Trai, nga la pynmynta da ka jingkmen ïa ka jingmaïa jong ka jingngeit ban kynmaw ïa ka lyngkhuh snem 25 jong ka jingkyntang lyngdoh ïa nga. Khnang ba ngan long ha ka jingshisha ïa kata kaba nga la kta ha ka rukom ba maïan ha kane ka jingkñia. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong ka jingïeit U Khrist ha ki hynmen ki para jong ngi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, shibit ngin sa ai ïa ka um kyrkhu bad ka mluh kaba la pynkyntang bad kyrkhu, kumjuh ruh ïa ka um kaba nga la wanrah na Holy Land. Ngan sa kyllai lang bad kane, kito ki bym pat don bilor phi lah ban wanrah bilor, bad lada phi kwah ban rah mluh la ka jong ruh ngin sa pynkyntang bad duwai kyrkhu kyrpang mynta ka sngi ba pyndup lah ban buh ha ïing, te phi lah ban wanrah plastik ïa ïa ruh barit barit, khnang ba phi lah ban rah sha ïing ka mluh bad ka um la ka jong. Ngi shim ka jingrwai pynkut ha ka nambar 252. Ka nambar 252. Kmie ba ïeit, walem ïa nga katba lynti dang jngai. Ngi kieng ha la ïeit kynda ha wah jingim barngat. Ko Kmie sotti na la ka khlem ba shlei jingsuk U Blei. To pyntin lynti lukhun wat klet jingïeit ko Kmie theh seh. Kmie ba ïeit kynmaw ïa nga, pynkiar ki maw jynthut. Haduh katduh katwai ngan ïoh jingim ka bymjukut. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Ko Maria ka nongrep ki Khristan. Duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin sa wan phai biang 1 baje 20. 1 baje 20 ngin sa wan phai biang. Sa khreh ïa ki um ban rah ïa ka um kyrkhu bad ki jingsong ban song ïa ka mluh. Mynta la dep kyrkhu shibit, mynta pat dei, la dep kyrkhu shibit.